Para bangit bait, bat ki parlok ki bait, ki bakmi ya kani ka jihikai, lingba kani ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro. Ngai kuble ya pi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat udong penim jengi u Jesus Christ. Ngila poi siya ka benta ka balay, part 3, jong kani ka jihikai, syapang ki sngi ki ba khaddo. Bat ngin sedang da ka ba penken mau ya pi, ya kini kimat ki bangila dep, bat kimat ki badang sa. Ki new teli ki jingja hakabakut jangkapor chronology of end times. Kabenengkong bat kabaar ngila adep banekren haka part 1 ka jingyap jangki breu bat ka jingrong no lani ka rapture. Kani kamat kabalai ka don kam arteli ki parts part 2 bat part 3 syapang ka kordit ba lani ka taga great tribulation. Kabasaw bat kabasan ka jingwan arsinu Jesus Christ bat katma ka bak haddo persayu syaitan ngin sapait ka part 4 bat khaddo ka jingmi pat jangki bamnget bayap bat ka jing bishar khaddo yaki bat ka beneng batmai ka khindo batmai ka Jerusalem batmai ngin sapait ka part ka bak haddo ka part 5 ngidang don menta ha kaneka part 3 ka mat ka balai halor ka kordit ba lani kata ka great tribulation yaki ba syai no syadin ngilad de bani keren syapangki nyau ki jing pendaj laha nyau ki turoi bat nyau jaga pliang jing bitar ke jang ublei bat menta pat ngin pet ya ka jing sensar umrat klau ka bah nyau snem utau umrat klau badan ka syap henriu spa henriu po henriu ka jing sensar umrat klau kat kung ke kitab jing penpau ka jing jenjar bakrau bat ka jing sensar umrat klau kinja rengkat ki jing jenjar perthai kin sedang nagalenong ke bahan riu bat kin kut hakalenong ke bakhat kendai bat umrat klau pat unmi pau hakalenong ke bakhat lai ka balong hamar hapadeng ngini pule kalenong ke bakhat lai ki dekot iwei bat ar Barhaga jo kapor gin peniru haka screen ya ka jing ringdur ka jong artis syapang uni umrat klau kani kam dai thik kumnu uni umrat klau unlong ndrei kalong tang ka jing ringdur jong u artis bat ngalayu i umrat klau ubakiu no na ka duriau ubadon nyau ki kli bat shipau ki reng bat halor kita ki reng jong u shipau ki pansngiat bar halor ki khle jong u ki kerteng ke jingkren ben blai ke jingkren ben blai ka bamut ba uni umrat klau long persya yo blai baru tau umrat klau yo bangalayo i ula seriem yo labasa bar ki kejat jong u kum ki kejat dengim bar ka shentur jong u kum ka shentur sing te tau yak jakor ula aiti ha u ya ka bor jong u bar ka ket jong u bat ya ka bor sensar ba krau uyo eka bor sensar uyo eka ket banlong unong sensar usim halor ki benriu jangka perthai baro utau merat klau unmi na duriau kani ka duriau ka yeng na ka benta ka kat kum jing pen pau lenong ka khat nyau de khat san ka duriau ka yeng na ka benta ki jaj benriu jangka perthai lani kita gi gentle bat la khat yu thirion ka bamot dangerous animal lani umrat ubashir khay undon nyau teligi khle bat shipau teligi reng kita ki khle bat ki reng ki thau ya ka kat kum jing pen pau lo nong ka khat nyau ki de khat ar khat lai ki yeng na ka benta ki nyau teligi hima bat ki shipau ngut ki sem para bangai bi buan na ki symbols lani ki dak kishin balatho ke kitab jing pen pau ki don laga jong ga jing batai hakatui ka kitab don teng teng ye kli ka mut ayu kani ndrei bun sin ka jubab kala don yang to kum ga nuksa la batai ya ki banget habneng baki phong de ki jankub bali ki ai kita ki jankub bali la batai hakil nong ki bahadin bagi ta ki jankub bali ki long ki jankub joga jing penim ki balasat daga snam ga jong khon lang brot bat ru don ki ba phong da ki jan linen bani kini ki jain linen bani ki yang naga benta ke ki jain linen bani labatai haki benta ki basadin baki de ki kam ki babha jong ki riu khoi bat ki yo e ka nong naga benta jong ki habeneng
Lalu puli jing pen pau le nong bakhat nhiều ki de khat ar khat lai ngi sngo thu kum ni bat kita ki shi pau reng ya ki ba melayo i ki long shi pau kis im ki bam pat shim la pediang ya ke hima ndre ki ya pediang ya ka bor kum kis im ya tang shi por lembat utau merat khlau kini ki ya don ka wei ka jingmut ti ki la it ya ka bor ba de ka bor sensar ka jongki hau tau merat khlau kabamut kini ki shipau kis im ki ai lut e kabaki ki don hau tau merat khlau bat kini lese ki yeng na kabenta ki ri jong ka perthai ki ri ba khrau jong ka perthai lani ki seng bonri jong ni ka perthai ki ba penkup ya ka bor ka jongki hau nu merat khlau kum tau merat khlau unlong nong sensar us im halor ka perthai barok ka wei ka khai pateng kan long ka kerteng ke jong u undawa ba ki breukin mane ya u bat kin pediang ka sharp jong u ha ka khti kamon jong ki lani shalang mat jong ki ka sharp ka badon ka jingken hnriu spa hnriu pon riu ke ai ke ni ka sharp men shuangi ju perkhat ba ni ka sharp ka de ka tatu hakti lani shalang mat Hendrai mentangi sautu ba kala ban long u microchip u ban inject hasni do jong keti lani hasalang mat kumba ki penon kam hakat tu kat ni kiri satai segi thain sep ngi bon ki bakeli hato ki microchip ki ba ki penon kam menta ki dei ka dak jong merat khlau ki microchip ki ba inject akti ban tip ya ka identity jong ki breu ki ba penon kam ya ki Kajubab kalong kim day satya namar ba umrat klau 41 Henry ka teknologi te ka day ka ju kabakin sa penankam ban penitu iki brio baki day ki nongbo jong utaw umrat klau hatu ni umrat klau de soitan kajubab kalong umrat klau udehi ubrio tangba ubrio uba shangso chiren yeng ubrio ubalaya lam da soitan haki ai baro Syapang soitan pat labatai ha ka kitab jingpen Paulo nang ka bakhat ar ki dekat nyau dok kendai kumno lahap nang te na beneng namar kala ja ka thma ki jaka beneng ha pedeng ki angel babha hapok ka jing alam ka jong mikal bat ki angel bomman hapok ka jing alam jong u soitan bat ha kata ka jing ale kila job ki angel ki babha bat la shop no ya une u soitan bat ya kita ki nongbu jong u shani sha perthai pitim ne em shibenta na ka balai jong ki angel ha beneng kila bot yo soitan bat kila hap shakani ka perthai bat dei ki ni ki angel bomman ki baklalong ki ksot ki krei ki badap ya kani ka perthai menta ngi puliru ha kalenong ka bakhat ar syapang ki kerteng ki jong une u soitan ki balong u yak jakor u besentiment bat u nong mudoi Ken mau ba ka kitab jingpen Paulo nong ka bakhat ar ki dekat nyo do khat ar kam dei ka jia tho lupa ya kai ka ban saja henrei ka dei ka jing phaidin liak ya kai ka bala dep ja menhdai kalong kum ka jingpen shai ya kai ka bala tho hau Isaiah nong bakhat sao baru Ezekiel nong ka bar popra ki babatai nangno uwan u soitan bat hangno udan menta Usoitan ulong u angel rangba mensua habeneng ulong u babhabriu u baitanat ulong u nong yalam kuayar hangte habeneng bat ulayo e ka jingyaro naki bon pa jongki angel henrei kalarung ka jing sarang ka do no jong u ka jing sngo meng ka jing sngo kraw ka hanga mei bar ula kentiu yala di halor boong ngani rengkat baru blei namar kata hakata katma la shop no ya u baru la hap mdei shadujok henrei hangni hakendo bat hangni u yat menta lembat kita gi nongbu jong u ban penshoyo breu bat ban yalam bakla yaki tengtengi perkhat para bangit beet bat parlok beet bau soitan udan dujok henrei kamlong kumta u soitan udan hakani ka perthai menta Teng-tengi perkhat baka beneng ka di ka jong ublay
ka perthai ka de ka jong brio bat ka dujok ka de ka jong syaitan henre ka jing shisha ka de ka ne ba ka beneng ka de ka jong blai ka perthai ka de ka jong blai ka de ka jakayo ka jat jong o bat ka dujok ro ka de ka jong blai ka jaka jong ka jing penshitom ya ki ksoi ki krei bat yau syaitan bat kumju ru ya kita ki brio ki ba le persha yau blai bat ki ba ya ha ka lenti bomman Usaitan bat ki ksoi ki krei ki syap tieng ya ka dujok. Piken mau ha ka por bau Jisu ya kendo bat utu brio ba syong ksoi ha gadara. Ki ksoi ki bat don ha utu brio ki le aperta ki le lenyar ki le angko Jisu ukonu jong blai towat pa engi sedujok syua ka por. Nre sya engi bengin pet sya kita gi sniang badu Jisu la sya eki. Ka dujok kalau ka jaka jong ka jing pensitom ka ba syarkai na ka benta ki ksoi ki krei bat ki syaptieng ya ka namar kata ka don ka jper ha padeng usaitan bat umrat klau usaitan ulong mensim kat ba umrat klau pat ude brio bat ka dak jing ken jong uru ka de ka dak jing ken jong brio jing pen paulo nang ba khat lai ka de khat pra ko kum ni hang ni don ka jing start Utau badan ke jing syampang ton Kenya kata ke jing Kenya utau merat klau namar kalong ke jing Ken jong ubreu bat kata ke jing Ken jong kalong nriu spa nriu pau nriu nalor usaitan bat umrat klau un sawan uwei pat umrat klau ubaar uban mi na kendau ngipuli ha ka lenong ke bakhat lai ki khat wei khat ar bat ngalayo ya wei pat umrat klau ubakiu no naka kendau umrat klau benengkong ukiu na duriau uni umrat klau ba aru kiu na kendau bat udan arteli kireng basriem kumikun langbrat bat ulakren kumuyak jakor utai umrat klau benengkong bumi na duriau udan shipau teli kireng uni umrat klau ba ar bumi na kendau udan arteli kireng Bat ia kata ke bor sensyar barok ke jong utau merat klau benengkong ule hakmat jong u baru penbor ia kata ke kendau bat ia kita ke basyong haka bakin ya mani dem ya utau merat klau u benengkong hatu ke kitab jing penpau ke hikai namar kata bakin don lai teli ki jing tau bomman haka perthai haka bekut jong ke por ke jubab kalong hoot lai ki jing tau bomman Namar bau syaitan un pertho mdai pertho bot ndai pertho bakla yo blai haga jinglong tanrai ke jong u undan u syaitan yo balatip ko yak jakor umrat klau ubadan kata ka syap ndrus pa ndrupun riu bat u merat klau baar bumi na kendau yo balatip ko munong yo thu lupa lamler lai hawai lai ki jing thau bomman hakani ka trinity bom khoj uni umrat klau ubaar bumi na kendau un ya lambakla ya ki brio jong ka perthai baro bakin mani ya uni umrat klau bumi na duriau uni udai ubrio ya balatip ru komu nong ya thu lupa lamler phila ban sheme kata ha ka jing pen paulo nong khat khandai ka khot arpo bat arpo nong ka khot ka bisipo Om tanga ke kitab jing pen pau nrei u Daniel ru ulayu ya uni umrat klau bat ye ki kam ki ba sherkei ki jong u ngin syame kata ha ka lenong ka banyo ki dekat khat kendai hadu arpusan bat ngan puli menta ya ka ni ka dekat ka ba arpulai utau murat ubasau ulong ka hima ka basau ha ka kendau ka banlong ka ba per na ki hima baro Bahkan bamdu ya ke kendau baro, bahkan yu'rod ya ka, bahkan penluet jin ya ka. Ha kisngi ki bakhaddu unpau uni umrat klau yau balatip ru kum u antikris, antikristos kum bangi puli hagashti ka benengkong yones kalenong ka baar ka dekat ka bakhat pra. Kindon ki krislam ler bad undon u antikris. U Jisu Ukren syapang ki Krislam ler, false Christ, pseudo Kristoi, ha ka tenrai Greek, hau Matthias arpusau lenong ka dekat ka arpusau. U Yohanes ukren syapang utau bayele persya yo Kris, anti Christ, anti Kristos,
iwe Yohanes khat pra hagi sngi ki bakhadu kindon shi bon kini ki Krislam ler nrei uwe o antichrist leni bo persaya Kris bat barok kini kilong kinong shun jong ki Kristan uwe utau merat klau bat kamut ayu kani ka dak jingken jong ka kerteng jong un reu spa an pun reu ki brio ka perthai menshua ki don ka rukom penyahap ya ki dak tho bat ki dak jingken ya ka balatip kum ka gematria kum ka nuksa ki la ban ken kum ni u e ulong iwei b ulong r c ulong lai d long sao lani e shi po b r po c lai po d sao po bat kum ta ter hakani ka rukom la ban penmi shi bon ki kerteng kat kum ka jing penyahap jingken lingba ki arajar snem ki kerteng ki balami jingken kilong upat sha Nero upat sha Domitian upat sha Constantine u Napoleon u Adolf Hitler bat dangshen what ya u Saddam Hussein ru kila khot umrat klau bat ya shibun ki wai pat ki ba kila penmi jingken daga jingken jongki henrei barok kini kim shimlong ki badai haduk mentahi ki start Bible kim pat la ban poi shaka wei ke jing sau tho shaka wei ke jing menjur u ei uni umrat klau bat ke ei ke kerteng ke jong u ke jing shisha para banget beet bat parlok beet kalong ba ngim pat la ban tip namar ba uni umrat klau wan haba wan kumnu ngintip ke kerteng ke jong u ngitip tang ke jing ken ke kerteng ke jong u ka ba kibru ken sa ken hakata ka por onda wan ma u de hadu ba unda mi pa ma u ba ka perthaikan satip u ei utau merat klau namar kata para bangai beet wat syap tieng ya ka jing batai jong kibriu syapang merat klau ngim deiru ban kenok kulmar yanu bat ngim deiru ban pur khana syapang kata ka jing batai jong no ba utau de merat klau lani kata ka dei ka dak jong merat klau ka jing batai kulmar ka penhiar buram ya kita ginong batai kulmar bat ka pun kulmar ya ka perthai barok ka wei buon ki breu ki syap tieng ya ka dak nerus pa pun reu henrei ngide ban kham syap tieng ya kita ki nyau ki jing pendaj laha nyau ke jing put ki turoi bat nyau ke pliang jing bitar ki jong blei namar ka ni ka de ka jing bitar kabanwan hap na bening halor kanika kendau kabayele persya ya ublei bun kibriu ki syapting yu merat klau henry pidiban kam syapting ya ublei namar kabakut jong merat klau kalong baun syak berat hakapung kading umrat klau umlong habai nujor bat ka bor bat ka buram ka jong ublei ka bible kaya thuru bau merat klau un sensyar newsnem hakabanengkong un sensyar bha bat unum penbor ya kibriu syapang kaniam kenma baga diga por jong ka jing kulmar ka perthai baro ka por jong kita ki jing jenjar ki bakrau un persang ban penbiang ya ki jing dan kam jong kibriu bat kibriu kin pej buram ya u henry hadian lais nem siteng un pen kenya ke jutang bat un penbor kibriu jong ka perthai baro bakin mani dem ya u ngipulia ke kitab Daniel lenong bakhendai dekat arpunyau bat shitayau un penlong ke jutang bas kem bat ki babon bat hamar ka basiteng jong kata katayau un penduk no ya kata ka jing kenya bat ya kata ka jing aingu bam bat halor ka thap niang jong ki jing ijili un one away uba penjat Daniel nyo arpusan ka keren spang ka por bat ka shiteng por jing penpau khat laisan saupo arbanai jing penpau khat ar shi hajar arspa nriu posni kini barok ki tau ya ka jing ken lais nem shiteng un sensyar news nem bandalapoi lais nem shiteng un pen kenya ka jutang jong ka jing sup bat kibriu jong ka perthai bat un sakentiu ya ladi ba ki deban mani yo u kom u blai hakani ka perthai kani kamut ba un syai gi jiu bakin mani la lut yu blai ha kata ka temple ka bakin sate ha Jerusalem ndre ndalapoi lais nem shiteng un ong sange kani ka jing mani yu blai nga ngalong u blai un bu e ka dur ka jong u ha kata ka jaka kentang bat un dawa
bakin mani ya o kade syapang kane bau Jisu la batai hau Matius arpusau khatsan ya kata ka jing i jeli ba pendo ka jing i jeli ba pendo ha ka Bible pareng ka abomination of desolation bala ong syapang jongka dau Daniel unong itu lupa baka da yeng ha ka jaka ba khot kabasngausi kalong ba buon ki brio perthai kin ya mane yo marat klau bat kin shim ya ka sharp ka jong u hakti jong ki lani shalang mat buon kin mane na mar ba ki syap tieng ba yo ki syap penyam henry kin donru ki ban bot yu nu marat klau namar ki sngau krau ba ki long kin nong bot jong nu nong sensar jong ka perthai jing pen paulo nong ka ba khat lai de khot ba saw ti kin ya mane dem yu taw marat klau ki da ong u ei balong kum taw marat klau u ei bala bani le thma bat u kin da pen kesan yu taw marat klau persya yo blai bat kin bot ya galenti bomman jong u henry ka ba sotana ru para bangej be it kalong ba hap pedeng kata ka jing phaidin no na ublai kin don katto kat ni ki bakala ka bomot hadien bakila sha i no shadien ha ka jing rong no kat kum ka kitab jing pan paulo nong khat lai de khat nyau do shipo kin don ki banum tre ban shim ya kadak nrus pa nrupun riu kin sha pen shitom kin do igi jaka puta kin do igi yeng ki sem bat khat do kin yap kum ki martar henry kini ki ban yap kum ki martar kin yo ya ka nong ka babaha habeneng ngi puli lenong ka khat saw ka khat ar khat lai hang ni ka deng ka jie sha jong kita ki riu khut kita ki basumare ka hukum ublai bare ka jinget u Jisu bat ngalayo snow ye ka ktien na beneng ka baong tu tho suk kita ki nong yap ki bayap hau trai nadu menta shisha ong mensim bakin yo song thai no ne ki jing tre minot jong ki na ba kita ki jingle jong ki kia bot rengkat bat ki hapadeng kata ka jing kordit ba kaban saja ha ka perthai hapadeng kata ka jing sensar jong marat klau kin don ki ban yaine ha ka jing kin yo ka nong ka ba ha beneng nang no kin mi kini girunget phila ban kli par banget beet habai ka balang la rong no ha ka rapture kini ki de gitu ki ba sha e no shadin ki ba sakla ka bamut ki so thu bakila bakla bat ki saphai shau blai phila ban keliru hato dang la mo ban kala ka bomut hadin jaga jing rong no ka jubab kalong ho oi dang la ban kala ka bomut kat badang im ka ni ka perthengi dang don ka mon la lut habeneng ndon ka mon la lut hadu jok ndon ka mon la lut henre ha ka ni ka perthei ngi dang don ka mon la lut ban jit la ni ban kentat yau Jisu kabasotanat ru kalong bah pedeng kita ka jing shitam bajur bah pedeng kita ka jing tenju bakrau dang yo lat hi ban yo ngoi ka gospel ublei umpat khang ka jing alap ngi puli ka lenong ka bakhat wei juga kitab jing pen pau kumno ublei pha arngut kinong ya apply ka gospel kin ya kendu shibun ki jing henrekin yalap ka gospel keleng ka perthai bat nang tau ublei sa pha ru laingut ki angel ngi puli ka lenong ka bakhat saw juga kitab jing pen pau bakin her nang tenalor batkin penbenai ka gospel jong ka jing pen im ka wei ni gidak jong sngi ki bakhat do ka ban beteng hadu kita ki kordit ba bat ka jing sensar umrat klau kalong ka jing yalap jong ka gospel bat ha gini gi sngi ki jong mentang yu i ya ka jing roi jong ka jing yalap ka gospel dai tang da ka ktien kren bat da ka jing yalap pat ba henrei lingba kini ki kor ki bor jong ni ka juk ka bamenta habala ja ka ni ka jing pakhang snong namar ka ni ka jing pang khlam ka bala sar ya jan baro kiri jong ni ka perthai ngila perkhat ba num la shu ban yalap ka gospel henry aingo yo blai ba lengba ka YouTube bat lengba ka cable TV bat lengba kiwe kilat ngila ban penbena ya ka gospel u Jesus Christ kani kalong ka way ni gidak jogi sngi ka khaddo to blen kur khuingi un ai men simingi lengba kani ka khubo na ka khtin ki jong u blen kur khuingi lang baro na ka benta ka buram ka jong blai amen.